Ka puri Blei ba ngan ïalam na shi arni peit sha jrong ki maw sha. Kri ïa ri sno. Syntiew. Shu. Ani ka krem ni. Hei, hei, kyndet. Hello, paralok parajor, khublei ïa phi shisien hapoh kane ka YouTube channel. Mynta ka sngi ngi ïeng ha jrong maw. Te ngi don ha kane ka jaka ba itynnad kumba phi. Bad ngi leit shaei kumto sha? Krem Marai, ngi la don mynta ha Krem Marai. Pat dei em kane jaka? Te la dei te, sa tang hate khyndiat la poi. Oh. Te ngi leit Krem Marai ne ki shait ong kaba ngi shait pule ha kot kumto mynshuwa mo, ka dei ka Pah Syntiew. Pah Syntiew te tharai bun na pdeng jong phi ba la tip ïa kane ka story, da phim pat tip ruh ngin sa ïathuh. Katba ngi tip ei. Katba ngi tip ei mo. Te to ngi ïaid khmat long na. Shisien la don ha kawei ka por ha kawei ka jaka. Ka ri kynwei briew marwei ka dei ka thei samla. Shaba shngana ki briew shong ka thei bhabriew. Hapoh ka krem ba dum synñia ka puri ïa lade. Haba ki briew ki peit ïa ka ka duk ka pynthame. Kum u shnong ki ïohi jingbabriew la kum ka sngi. Te ka jingshisha ym ju don briew ma ba wan kai shane ma. Tang ka por 27 tarik kumne. Republic Day. Te haba ïadei bad kane ka krem Pah Syntiew ka don ha trai jong u Lum Shillong ha Nongkrem. Te mynta ngi la ïohi ïa ki maw baheh baheh hangtei ba ki briew ba bun briew hangtei. Ngin ïa leit shatei ngin ïa pyrshang ban peit ïa kata ka krem ma. Nga la wan shane arsien arsien tang ba ym pat ju ïohi ïa kata ka krem. Da wan sa kut beit tang ni ne no. Sa kut beit tang ni ai. Ba ki ong ba rit ha te ban rung jynjar. Jynjar ban rung. Ban rung kai nga ba sngaid ma ta sngi. Ha. Sa kut syntan shipor. Te ham biang kan ïoh shong syntan bad ka. Pah Syntiew ym dei ra. Na te li ker jarnar ra. Ya ya ngin peit long. Peit nga la dep her na te ba mon nud re. Nud re. Nud re la ïam. La ïam. Jibum. Ki krem maw sda pyni ne wat pat pyndam ma phi la pyndam ne. Ha ki krem maw sda ngam tip pat ta ka thliew. Ka dei no peit. Oh. Ïa ne kan wan. Oh. Ha jingshisha em. Ni u maw dei wei kdiah arliang na ma. Dei ra peit kumne ruh. To to. Maw heh heh ka maw sda. Na. Hap her nti jai jai. Nga te ngam lait re shisha. Nga dang nud ong ban kir stay film re. Balei nud. Hanang peit kai kini ki maw kan. Mi long krem re dei ne. Te ïan ïa wad shwa krem. Jor ka thliew ban rung shaduh shatei shapoh ngi la lap ban rung ne ne napoh. Te ym tip nga niam ne em ki ong kito ba la dep rung ka rit bha ka lynti. Te ïa ne phi. Mat ïa shwa ni sha ban rung. Mut rung. Rung to rung wat. Ha? Rung krem ang. Ha? Ong me chong me la bang chong me cha sha ra phone. Mynta mynta. Kylei ong da ong sha si mynta mynta he kynduh ri ne. Hano? Ne. Kynduh ne. Mil ang. Mil bol ne. Ha. Ya. Ngar number phone ra phone phone sri mani. Lai jal ta, nang la lai rung sni ta. Lai rung sni shipor. Lai ne se. Yes de. Ta ya ya. Nga te te. Tieng. Dan badan hiram ta por sti. Tip shano nga te um lait shu ken chibet don. Hei kham he dit mo. Lari irung lai. Bah lait bah yang ni dah bah lait irung ni. Lait ni lait ya. Ah ni. Ha. Lait. La wai. La was man rung hei. Man deng. Man rung. ni. Taba ne. Ban i te. U ka krem pa syntiew. Lawai. Kane te. Ani. Ngam i light, tikna light. Ni light re am. Oh, don, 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 te light don. Sidung wan sniam ne don te light. Ta wan light phi kin na khmat ni. Ta shu kin din. Wan shini de. Oh, nga le tu tre te. Kele ba don suk ti ka pla. Kit na shu na ka pla ma. Ban rung shapoh ne shawa ne. Mut ong shawa ne shynniang ne. Ha? Lait rung sure. U ta ta ngan tre arang. Phai na. Ho ngap. Apa apa cha chra ba shaneng tu. Lait re. Na. Ti sia ba rai kho rai kho te. No le wan phai na wan. Peit ma sbet la phut wan. Wan phai na wan. Jynjar ta ya. Edo satan ni am. Lai nya. Ka krem shini am banong. Num kut sure. Num kut sure krem. Ya keling keling ka mau ani. Oh, wan na shini ngai. Merli. Merli. Ani la shu rung phi kum shini. Ani. Oh, ka dei ka krem. Ani. Oh, ka dei shini ka krem. Oh, ka dei shini peit. Jaka ïa na to ter ter tang ba peit se. Jingrit kumto ngin ïa rung kumno kein. Heish. Nga hap pynrai khoh shuwa chem snem la long trai. Ban wan. Huh. Peit. La mi sa beit pho. Ka krem la pynkut re ban ïa jroi sngi la. La pynkut re krem suda shini shapoh. Ha. Ami. Ka kber le. Ha? Kber du mani ram sngi. Mynta ngin kiew noh sha jrong. Tan leh ïu, tan kylla ngan noh ïa phi, ïa. Ïa wat. Ïa wat. Oi, peit ïa u Orma. Lo, best kein da shon dur ni am, ani background step peit. Building sha. Peit dei. Jom stay. Te paralok parajor mynta ngi la ïa mih noh namar ba bun briew palat ma. Te kum nga lei ba sngaid. Namar mynta hi re. Ki thliew ba kham rit kham rit da mut rung, nga sngewbha sa kut noh. Te ka daw mat pynfit shuwa pynrai khoh. Shuwa lade. Te ka krem te ka bun bha. Mar ki maw baheh baheh. Hai. La. Nang bun ki briew ba wan mynta ka sngi. Nang bun shuh. Namar ka dei ka sngi shuti Republic Day. Te haba ïadei bad ka jingïathuhkhana ki ong ba. Te khynnah masi ma. Ba sha ïa masi shane u i kata ka puri, ko krem. Ta kin pynbeit ka syntiew. U ïoh bat na siew u ïalam. U shu u pynheh u pynsan shongkha syndan. Shongkha la ïoh khun la ïoh kti ei. Kata ka, ta puri ka phet biang shane shi krem hi. Te ki khun kti ki dang don ki dang sah haduh mynta. Long ki ong ba ki dei ki jait Mylliem, ki ma ki rim, Syiem mo kito. Te ki dei kita ki mane pateng. Hooid ngim da tip bha shaphang kata nga la klet ïa ka story ruh ba thoh kot. Lada phi tip sa comment ruh mo. Sngewtynnat ban pule comments ki jong phi. Tang tai. Khublei shibun, sngewtynnat pat. Khublei shibun.